You're glowing, your color fracture the light, can't help but shine. And I know that you carry the world on your back. Look at you tonight. So the light, your face, your eyes, exploding like fireworks in the skies. Touching your body while you push on me. Touch your body, I can do it slowly. We were dancing in the morning, go to sleep. Chama, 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 kiss it. Kane ka dei ka jingrwai jong Ed Sheeran, Sapphire, kaba ngin pyni khyndiat mynta. Ka long ka verse kaba nyngkong, ka pre-chorus kaba ar, ka chorus kaba lai, bad ka bridge kaba rwai ryngkat bad u Arijit Singh. Te ngan pyni shuwa mynta ïa ka capo phi lah ban kam ha ka fret. Me nga kam ha ka fret ba 6, te ka shong ha ka tuning ka jong phi, katba phi sngew ïahap ban rwai. Te ki don pat kiwei pat ki chords lada phi sngew suk ma. Hynrei kane ka long ka chords kaba nga sngew suk ïa lade ban rwai. Bad ka long kaba suk lada phin pyrshang ruh ma phi. Te mynta ngin pyrshang shuh u G, u chord ba nyngkong ïa u G, te ngi ïohi kumto, ha ka fret kaba ar, ha ka fret kaba lai, ne. Bad fret kaba ar, to, fret kaba lai biang kine ar tylli, to ka slide ba nyngkong bad ba ar. To. Ïoh ïa u chord G. Nangta ngan pyni shuwa ïa ki chord. Nangta une chord D, to, don ha ka fret kaba ar, u slide ba lai. To ha fret kaba ar biang, slide ba nyngkong, bad fret kaba lai, slide ba ar. To ngin shim nang. To. Nangta ngin ïoh sa ha u E minor. Minor te tang kine ar tylli, ha ka fret kaba ar, kito ar tylli. Ba u ksai ba saw bad ba san. To. La ïoh E minor, nangta sa ha u C. To ka fret kaba nyngkong u ksai ba ar. Nangta ka fret kaba ar u ksai ba saw. Bad ka fret kaba lai u ksai ba san. To, ïoh ïa u chord C. Nangta ngan pyni lypa biang ïa u chord A minor 7. To kham suk ïa phi shibit namar tang une hi ba kylla chord shibit. Une, ha ka fret kaba nyngkong, ksai ba ar, bad ha ka fret kaba ar, ksai ba saw. To, kham suk ïa phi shibit mo. To dei A minor 7. Nangta ngan pyni shuwa ka verse. Ka verse ba nyngkong ngin shim na u G. You glow, ngin shu ai beit tang ka strumming one. You're glowing. Sa u D, your color and fracture the light. Nangta sa u E minor. You can't help but shine. And I know that you carry the world on your back. Look at you tonight. To ka dei na bynta ka verse kaba nyngkong. Shi pat sa ïa ka pre-chorus. Your face, your eyes, exploding like firework in the sky. Chord ruh kajuh, lada u G, G major, to ngin shim tang bass note ar tylli. To ka fret kaba ar, ksai ba san, bad ba lai, fret ba lai, ksai ba hynriew. To. See the light. Nangta ha uto, ngin change bad sa ha u A minor 7 kumba pyni mynta. So the light your face. Nangta sa E minor, your eyes exploding. Nangta ha C, exploding like firework in the sky. So C. So the light your face, your eyes explode, exploding like firework in the sky. Nangta ngin poi bad sa ha ka chorus nangta. Touching your body while you pushing on me, touching your party, I could dance. We'll be dancing in the morning, go to bed, sleep. Chama, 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 ke sitaki. Tu ka tang ka strumming ka chords dei ju tu. Ki chords dang ha ju C, tang ki shim tang tu bass note ati, tu ka ni ai. Ai ni. Down, down, up, stop. Down, down, up, mute. Down, down, up, mute. Nangta sa ha u E minor 7. Ta u E minor. To shu peit tang kitu ki chords, ka strumming ka long ka ju. Touch your body, what? Touch your body, I can go to sleep. Chama, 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 kiss it. Tu ka long baroh, ka long kajuh kumtu naduh ka chorus haduh ba kut ka long kajuh kumtu. Te mynta ngin leit pat sa ka bridge. Kaba poi ha jong u Arijit Singh. Ong. Chama, chama, chama kai. Mene kut pila ai ban jai. Katu ruh ki long ki chords ne. Nyngkong ha u E. Nangta sa chain biang sa C. Chama, chama, ka, chama, chama, chama kai. Nangta sa tu ha u C, ha u G, ong. Ta. Mene kut pila ai, nangta ngin wan biang ha u A minor 7. Jindadi panjai, jindadi panjasi. Nangta katu ka la kut nangtu, nangta ngin wan, ngin leit biang sa tu. You're glowing, your color, tu la shim Ed Sheeran. Color fracture light, look at you tonight. Nangta tu ka wan sa ka, ka wan ha kajuh ka chorus, kumba la shim da ka ktien Hindi jong Arijit Singh. Ba la rwai da Arijit Singh tu. Kane kaba shim u Arijit Singh ruh ka long kumjuh kumba ka chorus kaba shim u Ed Sheeran tu. Touch my body while you touch me, touch my body, I can touch you. We wake up in the morning, go to sleep. Chama, chama, kiss it. Nangta ka jong Arijit Singh pat ka long da ktien Hindi tu. Abe te han, paketu kana ki be han uten, chama, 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 kiss it. Tang kumtai. Te nangta kitu pat ka la wan bud biang sa ka chorus tu jong u Ed Sheeran. Touch my body while you pushing on me, tu ka la long kumjuh kumjuh baroh tu. Tu kumba ngi la ïoh tu. Shakhmat ka verse, nangta ka chorus, ka bridge ba la ïoh na u Arijit Singh. Bad ka chorus ruh kaba rwai tang u Arijit Singh. Te kane ka dei jinghikai khyndiat na bynta ka jingrwai Sapphire jong u Ed Sheeran bad Arijit Singh. Te sa ïakynduh pat sa kawei pat ka video. Khublei shibun.